Ka kitab Isaïah ka lynnong ba 46, na ka dkhot kaba 5. Isaïah ka lynnong kaba 46, ka dkhot kaba 5, kaba ong: Hano men pynsyriem ïa nga, bad ryngkat, bad pynryngkat ïa nga, bad ïa pyrshang ïa nga, ba ngan ïa long syriem? Hano men pynsyriem ïa nga, lane bad uei men pynsyriem ïa nga, bad men pynïaryngkat ïa nga, bad men ïa pyrshang ruh bad nga, ba ngan ïa long syriem? Kane ka dei ka jingkylli kaba u Isaïah u buh hadien ba u la ïakren bad kine ki briew ki jong U Blei, kiba la phai sha ka jingmane blei thaw. Ki nong Babilon kiba wan ha khmat jong U Blei, lane kiba leit da ka jingmane blei thaw. Ki nong Babilon ki bym tip ïa U Blei, ki bym suidñiew ïa U Blei. Buh kane ka jingkylli ïa ki bad ong, bad no keiñ phin ïa pynsyriem ïa une U Blei jong ngi? Bad no keiñ phin ïa pynïaryngkat, lane phin wah tarajur ïa u ba un don ka jingïaryngkat? Bad kaba lai u ong, bad no ruh phin ïa pyrshang ïa u? Hato ki don mo na pdeng jong ki kiba lah ban ïa syriem bad une U Blei? Nga kwah ban buh ïa kane ka phang pdeng ka jong ka, ka dei U Blei u bym lah ban pynïaryngkat. U Blei u bym lah ban pynïaryngkat. Kane ka dei ka mat pdeng ka jong nga kaba nga buh ha kane ka por kaba ngin ïa syllok lang bad phi ha kane ka jingïapuson na ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi im ha kane ka jingim ha ka pyrthei kum ki Khristan kiba ngeit ha U Khrist Jisu, baroh khoit ngi tip ïa kane kawei ba ngi mane ïa U Blei uba im. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba im, U Blei uba don ka jingsngewthuh, U Blei uba don ka jingpyrkhat, U Blei uba dap da kata ka bor kaba lah ban sngewthuh ïa nga bad ïa phi, U Blei uba kren sha ngi ruh kumjuh, U Blei uba lah ban ïasngew, U Blei uba ngi lah ban sngewthuh, U Blei ruh kumjuh uba ngi lah ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. U Blei uba khmih lynti ïa nga bad ïa phi ba ngin leh ïa kiei kiei baroh ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong u. Uta u dei U Blei uba ngi shakri haduh mynta mynne. Ta ka daw ngan ong biang na kane ka ktien, ngi shakri ïa U Blei uba khraw, ba uwei um don shuh hangne ha sla pyrthei uba kum ma u. Ha kane ka jingthoh ka jong u Isaïah, ka dei ka jingkyntu ka jong u ïa ki briew ha kito ki por ban ïit, ban ïa tynjuh, ban peit hato don mo kita ki briew, lane don mo na kita ki jingthaw, lane don mo na kita ki tiar, lane don mo na kita ki jingpynlong, lane don mo na kita kiba ki briew ki buh, ki ñiew kordor, ki ñiew kyrpang ha ka jingim ka jong ki, kiba lah ban ïa syriem bad une U Blei uba ngi shakri. Kata ka dei ka jingkylli ka jong u Isaïah ba ki dei ki briew ki hap pyrkhat. Don mo kiba lah ban ïa syriem bad U Blei? Don mo kiba don kata ka jingïaryngkat bad U Blei? Don mo kita kiba lah ban ïa pyrshang bad U Blei uba ngi shakri? Bad ïano ngin ïa pynsyriem bad uta U Blei uba ngi shakri kine ki sngi kiba mynta? Lada phi phai sha kane ka pyrthei kaba ngi im, lada phi phai sha kane ka pyrthei kaba ngi im, don bun kiei kiei kiba la ïa pynsyriem bad U Blei. Ta ka daw ki briew ki mane ïa ki dieng, ta ka daw ki briew ki mane ïa ki maw, ta ka daw ki briew ki mane ïa ki ïing kiba kordor ki jong ki. Lada phi wan napoh Guwahati, mar syn lait ïa ka Guwahati bad hashwa ban poi hapoh Khanapara, haba phi poi ïa kato ka area ka jong ka, phin ïohi ba ka don kawei ka jaka sha ka liang ka diang, haba phi wan kiew napoh Guwahati, ka don kawei ka jaka sha ka liang ka diang kaba ki briew baroh man ka por ki poi ïa kato ka jaka, mo kine ki bym long Khristan, oh, ki ïa mane, ki ïa dem, ki ïa nguh, ki ïa bret ïa ki jingai nguh ki jong ki ïa kata ka blei kaba ki mane. Namar ki ñiew ba kato ka jaka mane blei, ki ñiew ba kato ka jaka ka dei ka jaka kaba kordor, ka jaka kaba ïaryngkat lehse bad U Blei, lah ban ong. Ki ñiew ba kato ka jaka kaba ïaryngkat bad U Blei. Phi wan shapoh Meghalaya pat ba ka dei ka state Khristan. Mar syn rung ha Meghalaya ba ka dei ka state Khristan. Mar syn poi hangtei hapoh Mawïong ba ka don ka statue Jisu. Baroh khoit, oh, ki la ïa peit, ki la ïa mane, ki la ïa dem, ki la ïa duwai. Wat la kim kynmaw ban duwai haba ki poi ha ka jingshyrkhei jong ka dam, lane ka jingshyrkhei jong ka jingkieng dam. Kim, ki klet ban kynmaw ïa kine ki jingshyrkhei baroh. Tang shu poi ha Mawïong ha ka jaka jong ka statue, baroh ki kynmaw. Baroh ki kynmaw. Bad don na pdeng jong ngi ruh kumjuh, haba ngi peit ïa kato ka dur ngi kum kynmaw ïa U Jisu. Haba ngi peit ïa kato ka dur ngi kynmaw. Lehse wat lada ngim kynmaw ïa U Jisu, ngi kynmaw lehse ba ka dei ka jaka mane blei kaba kine ki Khristan ki ïa mane. Bad u dei u Hindu ne u Muslim lane ki Khristan ruh kumjuh ki tip ba kato ka dei ka jaka kaba la pynïeng ïa kata ka dur kaba ki la mane ki briew kiba khot ïa lade ba ki long ki Khristan ruh kumjuh. Kaei kaba nga kwah ban ring dur nangne ka long ba peit ïa kane ka pyrthei kaba ngi im. Ki don shibun kiei kiei kiba ki briew ki la sdang ban ïa pynsyriem. Ki don shibun kiei kiei kiba ki briew ki sdang ban oh shrong oh dur, ban pynlong ïa ki ha ka dur ka jong U Blei. Hynrei nga kwah ban kylli ïa ki, hato kita ki don mo ka jingïasyriem bad U Blei? Hato kita ki lah mo ban pynïaryngkat bad U Blei? Hato kita ki lah mo ban ïa pyrshang bad U Blei ba ngi shakri? Lah mo kita ban ïaryngkat bad une U Blei uba ngi shakri? Phai sha kane ka jingim ka jong kine ki jingthaw baroh kaba ngi kren. Ngi kren shaphang ki mrad ki mreng, ki don ki mrad kiba ki briew ki mane, ki don ki mrad kiba ki briew ki dem ki nguh. Mo, ym long ban bam doh masi hapoh India, ka daw ka long namar ba ki briew hapoh India ki mane Blei ïa ka masi. Ki mane Blei ïa ka masi. Ka jingkylli ka long, hato ka masi ka lah mo ban ïadon ka jingïadei kaba ïaryngkat bad U Blei uba ngi shakri? Ym don kawei kaba lah ban pynsyriem bad U Blei uba ngi mane. Ki don ki dieng ki siej kiba ki briew ki la oh shrong. Oh, ki la mane, ki la dem ïa kine ki dieng ki siej. Hynrei ngan ong biang sa shisien, ki dieng ki siej kim lah ban don ki jingïadei, ki jingïaryngkat bad U Blei uba ngi shakri. Namar U Blei uba ngi shakri u dei tang ma u bad tang ma u hi. Ngin ïa kynmaw biang ïa kane ka jingkren ka jong u Isaïah ha ka bynta kaba shadien, u ong, ka dkhot kaba 8, u ong kine ki ktien: To kynmaw ïa kane bad leh rangbah ïalade. To pynkynmaw pat, a phi ki nongleh palat. To kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa na mynbarim. Namar nga nga long U Blei bad ym don uwei pat. Nga long U Blei bad ym don uba kat nga, ong U Trai, uba da ithuh ïa kaba kut naduh kaba sdang, bad ïa kiei kiei kibym pat leh naduh mynbarim, da kaba ong, ka jingthmu jong nga kan ïeng, ba ngan leh ïa la ka jingsngewbha baroh, ong U Trai uba U Blei uba ngi shakri. Nga ithuh ïa kaba kut naduh kaba sdang. Kylli ïa kane kawei. Lada dang don kiba ong ba, oh, kata ka jaka kyntang, oh, kita ki blei kiba ki briew ki mane, oh, kata ka statue kaba pynïeng hapoh Mawlai, hapoh Mawïong, oh, kata ka statue jong ka blei kaba la ïasyriem bad u blei jong ngi. Kylli ïa kane ka jingkylli, kine ki dur, ïa kine ki jaka, ïa kine ki jaka mane blei kiba ki mane ki briew baroh. Kylli ïa ki, hato ki don mo ka jingtip ïa ka lawei ka jong ngi? Hato ki don mo ba tip aïu kan jia ïa nga bad ïa phi lashai? Ym don ba lah ban ithuh ïa ka lashai ka jong nga bad jong phi kumba U Blei jong nga bad jong phi u ithuh. Phi, uba lah ban leh ïa kane dei tang une U Blei uba ngi shakri. U Trai u kren lyngba u Isaïah ban pynkynmaw ïa kine ki briew kiba sdang ban klet noh ïa U Blei uba shisha, kiba leh pyrshah, kiba leh palat. Ha ka jaka ban mane ïa U Blei ba im, ki la mane ïa ki blei kiba ïap, ki la mane ïa ki blei dieng, ki blei siej, ki la mane ïa ki blei thaw ki jong ki kiba ki la shna da ka dur, ki la mane ïa kita ki blei kiba ki la oh shrong, ki la oh shrup. Ka jingkylli kaba hap ban kylli ïa ki ka long, hato ki don mo ka jingïadei bad uta U Blei uba ngi shakri? Para bangeit, kaba nga kwah ban wanrah ïa kane ka bynta ka long ban pynthikna shuh shuh ba ym don U Blei uba kum U Blei uba ma nga bad ma phi ngi shakri. Ym don shuh uba kum ma u. Ym don iwei ruh ba lah ban ïanujor bad u. Ym don kawei ruh ka jingthaw kaba lah ban ïanujor bad U Blei. Ym don kawei ruh ka jingthaw lane kawei ruh ka jingpynlong. Ym don kawei ruh kata kaba ki mane blei, kaba ki khot ki blei jong ki briew ne sap te, kiba don ka jingïaryngkat wat tang shitroh. Kaba don ka jingïaryngkat wat tang shitroh ha khmat jong U Blei. Ym don uwei ruh lane kawei ruh na kita kiba don ka jingïasyriem bad une U Blei uba ngi shakri. Ba u Isaïah ha kane ka jingthoh u kwah ban pynkynmaw ïa ki briew ki jong u, la ki long kiba ithuh Blei lane ki long kiba la ïa jngai na U Blei, kwah ban pynkynmaw ïa ki ba ym don shuh da uwei U Blei uba kum u. U ong shuh shuh ïa kane ka ktien, nga long U Blei bad ym don uwei pat. Nga long U Blei bad ym don uba kat ma nga. Ym don shuh uba kat ma nga, ong U Blei. U Blei jong u Isak, U Blei jong u Jakob, U Blei jong u Abraham, U Blei jong nga bad jong phi. Une u dei U Blei uba ïai im na ki bymjukut sha ki bymjukut. U dei ujuh U Blei jong u Isaïah, ba u Isaïah u ïai pynbna, u ïai pyrta, u ïai khot ïa ki briew ban ong wan ban mane, ban dem tang ïa une U Blei uba shisha. Ta ka daw lada ki don kiwei pat ki kyrteng, lane ka kyrteng kaba ngin khot ban wan ban mane Blei uba shisha, dei tang ka kyrteng ka jong U Blei u jong nga bad u jong phi. Tang ka kyrteng U Blei u jong nga bad u jong phi. Ki briew ki pyrshang ban pynïaryngkat, ban ïanujor ïa ki blei ki jong ki, ban ïanujor ïa ki jingthaw ki jong ki, ban ïanujor ïa ka jingim. Oh, ki sdang ban ïanujor. Uto u briew uto u im ka jingim riewblei kaba ha peit ïa u te thik kum ka dur blei. Ngan ong ïa phi, wat katta ruh uta u briew um pat lah ban kot kum ka dur ka jong U Blei. Um pat lah ban kot kum ka jinglong ka jong U Blei. Namar une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw, uba don bor, um don shuh kum u. Ngin ïa peit katto katne ki nuksa ïa ka jinglong ka jong une U Blei ba kiwei pat kim lah ban ïanujor bad u. Haba ngi phai shaphang ka jingkhraw ka jong U Blei, phai shaphang ka jingkhraw ka jong U Blei, don seh uba kham khraw ban ïa U Blei uba ngi shakri? Don uba kham khraw ban ïa U Blei uba ngi shakri? Don uba lah ban leh ïa kiei kiei kiba U Blei u la leh? Ta ka daw ïa kane ka kyrteng ka jong U Blei la khot ïa u, U Blei uba khraw, uba halor tam eh. Uba halor tam eh, ym don shuh uwei pat uba kum ma u. Ktien phareng ki ong ïa u Almighty God, ma U Blei uba halor jong kiei kiei baroh, uba khraw tam ïa kiei kiei baroh. Ba kiei kiei baroh haba ki peit sha une U Blei, mo, ki peit da ka jinglyngngoh. Ki peit da ka jingangnud ban kwah ban tip shuh shuh shaphang jong u. Ta ka daw ngi ruh ha ka jingim ka jong ngi namar ka jingkhraw palat ka jong une U Blei, ngim lah ban sngewthuh lut, ka jingmut briew kam lah ban kot, ka jingpyrkhat briew kam lah ban sngewthuh lut. Ta ka daw ngi kwah ban tip shuh shuh shaphang jong u. Ba u Paul u ong, lada don kawei pat kaba nga kwah ban tip shuh shuh ha ka jingim jong nga, u ong, nga kwah ban tip shuh shuh shaphang jong une U Blei. U ong ha ktien phareng ki ong, "I want to know him more." Nga kwah ban tip shuh shuh shaphang jong u. Namar ka jingkhraw ka jong u kaba long palat dem, kaba ngim lah ban sngewthuh haduh katno u long uba khraw. Ta ka daw ngi rwai ka jingkhraw, ko Blei jong nga, katno me long ba khraw, me long ba khraw, me long ba khraw, ym don shuh uba kum ma u. Uba dei hok ban ïoh ïa ka burom, uba dei ba hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Ba ngi kren shaphang ka jingkhraw jong U Blei ka mut, uba dei hok ban ïoh ka burom, uba dei hok ban ïoh ka jingïaroh, uba dei hok ban ïoh ïa kata ka jingmane. Kata ka dei ka jingkhraw ka jong u. Bad kata ka daw kiwei pat ki briew kiba khot ki blei, kiwei pat ki jingthaw kiba la khot da ki blei ïa ki, kim don hok ban ïoh ïa ka jingmane, kim don hok ban ïoh ïa ka jingïaroh. Ka daw ka long namar ba ki lei ki dei tang uwei lane kawei na pdeng ki jingthaw ki jong U Blei. Ngin ïa peit ïa ka bynta kaba ar, ïa kane ka jinglong ka jong U Blei kaba ym lah ban ïa pynïaryngkat lane pynïasyriem. Phai shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Phai shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Phi lah ban ong, ka don ka jingïeit kaba khraw tam hangne ha sla pyrthei, bad kata ka dei ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ïa ki khun. La don kawei pat ka jingïeit kaba ïajan bha bad ka jingïeit ka jong U Blei, ka dei ka jingïeit ka jong ki kmie ki kpa ïa ki khun. Ong seh ïa ka jingïeit jong ki kmie ki kpa. Katno sien ki khun ki la hap ki kmie ki kpa, haba ki khun ki wan biang sha ïing, mo, ki kloi ban kdup ïa ki. Hooid shipor ka don ka jingbitar, hooid shipor ka don ka jingdom, hooid shipor ka don kata ka mynsiem ba ngan ym lah shuh ban pdiang ïa une lane ïa kane, namar balei? Ki la pynkthang ïa ka dohnud, pynkthang ïa ka mynsiem. Hynrei ka khyllipmat ba ki khun ki wan pan map, kmie kpa um ka dohnud, thik kum utu, mo, kum u thah uba buh hapdeng jong ka sngi, lane kum u thah uba buh hapdeng jong ka jingkhluit jong ka ding. Ka um ka dohnud, ka um ka mynsiem jong ki kmie ki kpa. Ka daw ka long namar ba ïa ka jingim jong ki kmie ki kpa la pyndap da ka jingïeit ïa ki khun. Lada don ka jingïeit kaba ïajan bha bad ka jingïeit Blei, ka dei ka jingïeit jong ki kmie ki kpa. Kam dei ka jingïeit jong u kurim ïa ka kurim, kam dei ka jingïeit jong ki samla ïa u samla, lane ka samla ïa u samla, u samla ïa ka samla. Kam dei kata ka jingïeit kaba ïajan bad ka jingïeit Blei. Kaba ïajan bha bad ka jingïeit Blei ka dei ka jingïeit jong ki kmie ki kpa. Ka dei ka jingïeit jong ki kmie ki kpa. Phi lah ban shem ïa kane, phi lah ban tip ïa kane. Ki kmie ki kpa bun sien ki kloi ban duh ïa lade. Nei. Ha ka jaka ban thied ïa lade ka jaiñ ka nep, ki ong kumno? Ngan thied shuwa ïa ka khun lane ïa u khun. Lada biang ma ki, ki lah ban pynthied ïa ki khun da ka jaiñ ka nep kaba, let's say, 1000, 2000, hynrei ïa lade ki bun sien ki thied ïa lade kaba 500, kaba 600, bad kaba 700. Kata ka dei ka dor ba kin thied ïa lade. Ka daw ka long ba ka dohnud ka jong ki ka long ban ai kaba bha ïa ki khun, khnang ba ïa lade kin ïoh da kano kano ruh ki biang. Ka jingïeit ka jong ki kmie ki kpa, kaba ngi khot ïa ka ka long, ktien phareng ki ong ïa ka ka dei ka self sacrifice, ne ka jinglong la kloi ban len lade. Ka jinglong la kloi ban len lade ba ki khun kin ïoh ïa kaba bha tam. Ki kmie ki kpa ki kloi ban bam tang na ka ja suda ba ki khun kin ïoh ban bam ïa ka doh. Ba ki khun kin ïoh ban bam, ba kin heh kin san. Ki kmie ki kpa ki kloi ban ïoh ïa lade ka bam shisien bam shisngi, ban ai ki khun arsien laisien shisngi. Kata ka dei ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun. Haba phi ïa nujor ïa kane ka jingïeit jong ki kmie ki kpa, sngew teng teng ba kine ki kmie ki kpa ki la ïaryngkat bad U Blei. Hynrei ngan ong ïa phi, haduh mynta mynne ym pat don ki kmie ki kpa pat kiba lah ban leh kumba U Blei u leh. Ba kata ka long ba U Blei, namar ki pop ki jong nga bad jong phi, u la aiti noh ïa la u khun ba la kha marwei. Kane ka dei ka jingïeit Blei kaba ym lah ban ïa nujor da ka jingïeit jong ki kmie ki kpa. Ym don uwei ruh haduh mynta ba lah ban leh. Une u dei tang U Blei jong nga bad jong phi uba la leh ïa kata. Ka daw ban ïa nujor ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Mo? Ym don ba lah ban ïa nujor bad ka jingïeit ka jong U Blei. Ym don ba ïaryngkat bad ka jingïeit ka jong U Blei. Ym pat don ba ïaryngkat, ym pat lah ban pynsyriem bad ka jingïeit ka jong U Blei tang khyndiat ruh. Nga ong ïa phi mynne, ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ka la ïajan bha, nga ong ka la ïajan. Hynrei ym pat lah ban pynïaryngkat da ka jingïeit jong ki kmie ki kpa bad ka jingïeit ka jong U Blei. Phai sha ka bynta kaba lai. Phai shaphang ka bynta kaba lai, ba ka jingisynei ka jong U Blei. La don mo ba la leh isynei ïa nga bad phi kumba U Blei u la leh isynei? Katno sien ngi la jngai na U Blei? Katno sien ngi la phai lyndet na U Blei? Nga ju kynmaw, mo, bun ki kmie ki kpa, hadien ba la pynkthang na ki khun, katno sien shuh la pynkthang ki khun, ki lah ban ong kumne ha kaba khatduh, katto te la kut kine ki khun. U mat dep sha tu, mat long katba long, ngan ïeh noh, ngan ym treh shuh ban kit khlieh ïa u. Bun ki kmie ki kpa kiba don ruh kumjuh haduh uta u pud ba ki kloi ban ïeh noh ïa ki khun lada ki la pynkthang sha, pynkthang ïa ka jingim ka jong ki. Phai sha une U Blei pat. Phai sha une U Blei jong nga bad jong phi. Katno phew sien shuh ngi la leh pop? Katno phew sien, katno, ym dei shuh phew, katno phew hajar sien shuh. Lehse lah ban ong shirta jong ka jingim, Naduh ba ngi la tip ïa U Blei haduh mynta mynne ngi la long Khristan, ngi khot ïa lade ba ngi long ki Khristan. Katno phew hajar sien shuh ba ngi la leh pop ïa U Blei. Katno phew hajar sien shuh ngi la pynsngewsih ïa u. Katno phew hajar sien shuh ngi la pynkthang ïa u. Hynrei ka jingisynei ka jong u ka dang neh junom la junom. Kata ka dei ba u David ha ka Salm ka jong u ong, ka jingisynei ka jong U Blei ka neh junom la junom. Um pat shym la pynduna khyndiat ruh ka jingisynei. Um pat shym la ong, oh, mynshuwa ba phi dang leh shisien arsien nga ai ka jingisynei kaba bun, mynta ba phi la leh bun sien ka jingisynei ka jong nga la duna ïa phi. Em, kam pat long kumta, ka jingisynei ka jong U Blei ka dang neh junom. Bad kat kiba wan sha u ki ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Bad kaba khatduh, nga kwah phin ïanujor ïa une U Blei jong nga bad jong phi. Hato u ïaryngkat ne em bad kine ki briew ba ngi khot ha pyrthei ba ki don ka jingïasyriem bad U Blei? Phai shaphang ka bor ka jong U Blei. Phai shaphang ka bor jong U Blei, uba bat ïa ka jinglong jong ka mariang, uba bat ïa ka jingim ka jong nga jong phi ha kti, ba ki dieng ki siej, ki lum ki wah ki shaniah ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Mo, ki ba sahit bneng kaba ngi ïohi, ki don ki met bneng kiba pher bapher ha sahit bneng, ki shaniah ïa ka jingbat ka jong U Blei. Kata ka dei ba ka ktien jong U Blei ka ong, nongthoh jong ki nong Hebru u ong, u bat ïa kita kiei kiei baroh kiba don ha sahit bneng da ka bor ka jong u. Don seh kiba lah ban bat ïa ki met bneng. Ka science ka la pyrshang ban leh shibun kiei kiei. Ka science ka la pyrshang ban thaw ïa u briew. Hynrei ngan ong ïa phi, haduh mynta ka science kam pat don bor ban thaw ïa u briew bad ban ai mynsiem ïa u briew kumba U Blei u la leh. Phai ïa ka bor ka jong U Blei, uba lah ban pynsangeh ïa u slap sha shiliang bad ban buh ïa u slap sha shiliang, uba lah ban pynlong ïa ka eriong ban jai jai, uba lah ban pynlong ïa ka jingat phyllung ba kan jai jai, uba lah ban pynlong ïa ki dieng ki siej, ki sim ki doh, ki mrad ki mreng baroh kumba ki dei ban long. Hato don mo kiba lah ban ïanujor bad une U Blei jong nga bad jong phi? Don mo kiba kum une U Blei uba ngi ngi shakri? Don mo uba ïeit kumba U Blei u ïeit ïa nga bad phi? Don mo kiba kham khraw ban ïa une U Blei uba ma nga bad phi ngi shakri? Bad don mo uba isynei kumba U Blei u isynei ïa ka jingim ka jong nga jong phi? Ta ka daw u Isaïah ha kane ka kitab ka jong u, ka lynnong kaba 46, dkhot kaba 5, kwah ban kyntu ïa nga bad phi ka long ban peit, ban ïit, ban sngewthuh, ban don ka jingshemphang ba ym don shuh U Blei uba kum ma u, ba lada ym don shuh U Blei uba kum ma u. Kaba nga kwah ban kyntu ha kane ka por kaba kut jong kane ka jingïasyllok ka long, lada ym don shuh, bad haba ym don shuh uba kum une U Blei, ka dei ïa nga bad ïa phi ka long, to ngin mane ïa u, to ngin dem, to ngin shakri, to ngin ïeit ïa u, to ngin bud ïa u, to ngin ïaid bad u, to ngin kohnguh ïa u, ngin ïaid ha ka lynti ka jong u ba ngin ïai bud ïa u haduh kaba kut jong kane ka jingim. Namar dei tang ma u uba la tip ïa ka lawei ka jong nga bad ka jong phi. Ta ka daw sa ong ha kane ka dkhot kaba 9 bad ka dkhot kaba 10 ruh kumjuh, u pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, u ithuh ïa kaba kut naduh kaba sdang. Wat ïa ka lashai ka jong nga bad jong phi u la dep tip, u la dep ïohi ïa ka, u la dep tip ïa ka, u la buhbeit buhryntih ïa ka. Ba ma nga bad phi ngin ïoh ruh kumjuh ban shong ha kata kaei kaba u la pynkhreh na ka bynta ka jong nga bad jong phi. Ong ha kane ka ktien, u la ithuh ïa ka naduh mynbarim. Ba u la ong ba ka jingthmu ka jong u kan ïeng. Ka jingthmu ka jong u kan ïeng, ba u leh ïa kiei kiei baroh kiba pynsngewbha ïa ka mon ka jong u. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïasam hapdeng jong ngi lang ha kane ka por. Bad ka jingkyntu ka jong nga ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por ka long, to ngin ym klet ïa ka jingkhraw jong une U Blei. To ngin ym klet ba ym don shuh uwei pat U Blei ba kum ma u. Wat nym mane blei thaw, wat nym mane ïa ka spah, wat nym mane ïa ka jingdon jingem, wat nym mane ïa kata ka kam ka jam, wat nym mane ïa ka jinglah bad ka jingbymlah ka jong phi. Wat sngewsarong ruh kumjuh. Kawei kaba nga kwah ban ong ka long, wat sngewsarong ruh kumjuh ïa ka jingdon jingem, ka jinglah ka jong nga bad jong phi. Namar lada khlem une U Blei, khlem une U Blei, ngin ym lah ban long kumne kumba ngi long ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka ktien na u Isaïah kaba nga kwah ban pashat ïa ka jingmut sha nga bad sha phi, ba nga kwah ba ngin ïakynmaw ruh kumjuh ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ba tang ma u ba dei hok ban ïoh ïa ka burom, ka jingïaroh bad ka jingmut na ngi, ka jingthaw ka jong u. To U Blei un kyrkhu, un don ryngkat bad ka jingim jong ngi, ba ngin ïai mane ïa une U Blei uba shisha, uba im na ki bymjukut sha ki bymjukut.